ngap tiang sobha ya pi iwe ba pe je kanika YouTube channel ka jonga karkum ki tolong khobor blami menta kasni napo kanong ba New Delhi laong ba hadin ka jingya shong jingai bat ka jingya tap face mask hapo kanong ba New Delhi menta haban khang sebak kinong Delhi ya ki jing khang yet kadau ko bla penlong ya kini kinong Delhi bakin khang ya ki jing khang yet kadai bakiting ya wan room kini kipoi katkum ka jingkren jong u AP saini joint director jong katanat badai pe ya karep karyang ulaong bat hukum ya ki magistrate bakidai banya trailang bat ki pajba ban sedang banya background no ya kini ki poj ki bla Wan Hiar Thma hapo kanong ba New Delhi ulaong bakalat ban background ya kini ki poj kadai be tang ban pen sawajam ya ki jingrai i ban tem ya ki q ban tem ya ki ksing ya ki bom bat kiwei de kitiar pensawa kumbang itip bahaki benai bladem kini kipoi kila penjulor lod ya ki jingtung jingtep bat kila Hiar Thma ya bunteli ki jela ki bahap hapo kari India bat kita ki jela ki longkom ni harum ka jela Rajasthan Gujarat Madhya Pradesh Uttar Pradesh kini ki de ki jela ki bla sya penjulor hakini kipoi katkum ka jingya tu jong katanat padai pe ya karep karyang hapo kanong ba New Delhi laong ba hakajaka baki ju ya lum kini kipoi kidon bat palat kumba sop ho million bat menta kini kipoi kila sedang saban sop haki tnom yeng bat kumju ru kila sedang saban penjulor ya ki jingtung jingtep haki lengkha kane ka jing Wan Hiar Thma jong kini kipoi kalabu jingma ya ki pajba nong shong shnong jong kanong ba New Delhi kumbang itip ba kanong ba New Delhi kade kawai na kijala kabla syak ta ajur hau coronavirus bat menta kawan hak kerdan kabaar na baro kijala kibla syak ta hau ni COVID-19 kibahap hapo kari India